Ki khubor ka Batesi TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Executive Committee jongka Khasi Hills Autonomous District Council. Shen kan saya soya ka saskular jingyas ngutu jingmut lane ka Memorandum of Understanding bat ka Center for Research in Schemes and Policies kabala itu da ka Sarkar Jilla. Kani yarap ya ka council ha ka bayadai bat ka tungkam tungjam hadien ba ka kaipot jong UCAG na ka bentau senam arjar khat nyu arjar khat pra bat arjar khat pra arjar khat khandai kala kedau ba ka don ka jing tungkam hapo ka council klem da penmi ya ka advertisement bat klem da penlong ru wat ya ka examen tungkam kat kum ka rukam ka badai. Ha ka jing ya keren bat kilat pathai kubor ha ka khandai tarik uklalang kot arjar arpusan. Chief Executive Member Jongga Council ubak penyait sing siem ula ong ba wat ya ka AD rule kabalashna haus nem khat khandai spa sanpuwe ru ladon kamban penbek temai namar baki don ki kep ki bumshai haka rule habaki don ki jingeteria tai hapo ka yeng dorbar tawan Jongga Council. Hadin ba nilayo ban place ya ka CAG report officially jong senam arja khat nyo khat pra khat khandai hakani ka dorbar telang ka badang syudap haka khat khandai tarik jong no pra kala donru ki observation nani ki jing UE jong ka CAG halor ki katu kat ni ki mat ki ba kongsan haka baidei bat ka jing trekam jong ka KHDC haki senam ladam. Kawai na kata ka observation kalong habide ka recruitment lane ka jing tungkam tungjam hapo jong ka council de but kiwai ru ki benta jong ka jing don ki observation ka baar ka de habide ka jing pentrekam lane kata ka implementation ni ki development scheme da ki members lane da ki nuki beneficiaries haki constituency ba pair ba ki babon hi kim dan ki UC te halor kini ki artali ki mat ngashqa ban pentip ya feeling ba kini kala pathai khubor ba nakaliang jong ka house kabla penkut lani nakaliang ka ying dorbar district council kabla shong ha ka dorbar talang ha khandai tarik ban arpho tarik kala penkut ya kini ka dorbar ha ka arpho tarik jong no pra dah kaba yatai halor kani ka CAG report but kiba bun ki members khamtam nakaliang leader of opposition lawan ra kajing ajing mut bandonno daka public accounts committee omdei tangkata ngibut ru ya kajing ajing mut jongka observation jongka CAG de nomor takadau ya kani claim constitute daka executive committee but la constitute ya ka public accounts committee PAC jongka district council daka yeng hibar kawai but ha ketua singi lajit ye ba TW Khan leader of opposition belong chairman iba BM Lanong MDC ibelong member Pak Lambor Malangyang belong MDC long member iba Matil and Mukim ibelong MDC long member Pak PNCM belong MDC long member Pak Bajok Pengro belong MDC long member but ibelong member secretary jongkani ka public accounts committee jongka KHDC inday is secretary jongka legislative nama bakanam don ka jing long shiliang de la jit ye is secretary jongka legislative department bandai ku member secretary jongkani ka PAC but yakani ka copy la pharu sha shapo AG office AG namanta ka jing tip phila ruban shim ya kanika copy jong kanika notification kalau kabala mi haka arpo tarik Disember te habai dei ka CAG nganam la shu da seban kren AA namar ba kala don ka PAC kanika public accounts committee kabala menjur da ka yeng dorba kamut kala long hajrong ban yang ni ka executive committee te nama takadang anam dan issue ban kentho alor kata tengi shania haka hajing start jongka PAC bamenta ban kumno ban study in depth kumbala batha daka kumbala dan haka observation jongka CAG habide bakanika jinglap jongka CAG
hakani ka term ka jongi hoi haki term ki bala dep ru dang shen na kan mau na du kapor iba tinwel iba titos la persyang banuan ra ya kata ka recruitment policy Henry 4 dep finalize te hakani ka term ka jongi ngilaya trailang ba ka state government ngilai trailang ba ka state government but shen ngin sign ya ka MOU shen ngin sign ya ka MOU ba kawai ka agency kaban yarap yangi ban shna ye ki kindon ain ba pher khamtam kawai na kata deka recruitment policy kumno ba nakalyang ke HDC nang nish khmat kandon no ya ka recruitment policy ka ba biam nama kumbalong menta 4 don deka than le si ban ong ba kadaina ka light ya ka ka bala dep ban appoint hakis nam ki ba la dep te kani ka practice kala don menta la nyopo arteli kisnam kamdai ka badang menta te henry nginem shong klik ti pat ban ong ban hun tangkata henry ngin persyang ban penbahai ka jing trekam jong ka district council kat banang mi kisnam kipor te ngihap hiban ban long update ya lade lani ban pentikena bangin ya kinu ki jing trekam nginu ki kam ki jongi hangni akat kum kapor ka ba jing start momenta te kata de ka ba don ban ong but shen hi ngatrai la kumno no sa shitayo la ban sign ni kan ki MOU ka ba nakalyang kan ka agency ka bala itu la empanel da ka state government of Meghalaya kan sawan ban le lut ibaru khat ki homework habide ka wei na kata ka subject ka wei na agenda ka de ka recruitment te ngila pha yarap ya kan agency kumno bangin wanra ka recruitment policy ka ba piang ni te ngej kham banang ni shakmat kanam don shu kum kita KKA nomor ba ngiru di persyang kat bala ben bah nemla hi hakash klipmat ban le lut ibaru ki kam ben penbiang penbet te ndrei don hi ki jingduna ki bangi hap pendap don ki jingtam ya penbiang kabangi hap ban penbiang te kata di ka komitmen nak yang jungi ya kabangin kham penbah shu ya ka discouncil hakis ni por ban nomor ba ki babun bha ki badai babun bha ki la don kam nomor ba da piakran syapang ka jing penbet ya ka jing trekam don discouncil nei nadu ka ED rules ka kendai spa san puwei la don kam ban penbet PE bha pisia ke ka jing ya kran jing ya tai jungi po house teng kam shai bha re kini ki rules te ngikwa ka nadu ka ED rules ban don ka amendment ba nang ni shikmat nam yalam baklai ka yeng te bat kumju ru yakini ki ka wei pat kamat habide ka thungkam thungjam ru kanam kandon hida ka policy ka babiang nang ba kan bet guarantee ka office ka jungi kata practically bet ha ni sutu ni pet ka state ka district level ka don ka DSC district selection committee ka ban khot yiki advertisement habide ki post ki ba pher habide ki luwa post te henry hangi nganam ko ban kentho kanu ka ba ajingmut lingba kani ka agency ka ba wan ban yarap yangi claim jing seo ban renti ya kita ki kendon an ki bangila ban pen bahai kani ka recruitment policy let's say yo ki ai da kata jingmut ru ka ai ka bahatam ka ba ki ai ngin pediang ai kata te kani ka MOU ka de kata ba nakal yang ka office ka jungi ngin ya don bentalang bat ki ban study in depth kumno ban wanra ban formulate ya kani ka recruitment policy ka baha